Kanang one boy kasih bisa kanang one boy kasih bisa kanang one boy kastet kasih bayan akan long kajing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasi bisharukre kinong bomba rokin mi pau kinong bomba rokin mi pau kinong bomba rokin mi pau hakmat kaket ukres ngin penjam akan long kajing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasi bisharukres tukinona nga Chris unong tukinona nga Chris unong tukinona nga Chris unong shading kabam julim akan long kajing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasi bisharukres kajing linyar bajing datnyat kajing linyar bajing datnyat kajing linyar bajing datnyat junom kan long hangtan akan long kajing yamba akan long kajing yamba akan long kajing yamba hakasi bisharukres kiriu kudlu kinyami pau kiriu kudlu kinyami pau kiriu kudlu kinyami pau hakmat kaket ukre akan long kajing kemen ba akan long kajing kemen ba akan long kajing kemen ba hakasi bisharukres tuan yaki ukres unong tuan yaki ukres unong tuan yaki ukres unong bansyong bat ujunong akan long jingkemen akan long kajing kemen ba akan long kajing kemen ba akan long kajing kemen ba hakasi bisharukres Dia penting chorus kebar po bat kebar pulai ke chorus kebar po bat ini penting bat kebar pulai min hinin minta bam ju kunci sulong kum jungin penjam isur ki jongi
Barokelaji sute emya roya ublei ya roya ublei ya roya ublei Barokelaji sute em ya roya ublei men hen đến men ta bầm chú con chi su long cung chung baro ke la chi su te em ya roya uble ya roya uble ya roya uble Barokelaji sutem ya roya ublei babat kaksiar ngamdon kabangadon nga ay habi hakerteng uji sukris ubana Nazaret tuyeng rensit bat yaro you try tuyeng rensit bat yaro you try hakerteng uji sukris ubana Nazaret rupa baksiar ngamdon Bradon nga ay habi hakerteng uji sukris ubana Nazaret tuyeng rensit bat yaro you try tuyeng rensit bat yaro you try hakerteng uji sukris ubana Nazaret tuyeng matunsin tuyeng rensit bat yaro you try tuyeng rensit bat yaro you try hakerteng uji sukris ubana Nazaret Namta burombre so much. Hagaban kong kaburom baga jing sngongu baro kalong yublay ubala pula enga yagaban yeng ngane keceka kabakut baga bagantang nagabanta kakubor kaktian kajango adan ban ay kublay yeng pastor baro arngot ki teman mesan ki khot jang komiti balang ya pi kilong kapa kilong keme ki khon samla hadu ki hap ki baret ki bala bandan hagani por ai khublai phi baro ha ka teng ka im ka badon bor ka jong try ba nong pen im e jangi u Jesus Christ asamana khublai ru na ka manta ki nong elam janwai ki nong lum jangai ngu i rangba i bala pendap ya ka jing pulis nang special number ka baki khon samla ki ai ka praise worship ka balong sha ka jing penhem ha ka bakum gani ka por ha bangi don ha ka jing mane ba ka jing shakri bat na ka banta inong dwai ya ka jing aingu ai khu play lang ni phi ba ro na ka banta kani ka jing shakri ba ro ka ni por asobana khu play ru ya ka program committee kabalai bit ban ai bantai nga hagani ka por ka bamanta ta ka jing slok na ka thin ka jong blai ka long na ka tu ka bantai ya ka bai rangba ila pule man em sim don ka no ka jing pen bai
ya kan ka benta ka bangade bangan bu ya ka jing selok ada ngai scam bagalong ka jing alam ko jong blai ka nongrim pan ya selok kalong na ka city upol siginong process kalanong ka ban riu ba ka khat ka ban khat riu ka ba ong kum ni nol or baro putet pin da sim ya ka sti ka jingai da ka ba phila ban punlim ya ki som ba me ding baro ki jong ba man kani kalong ka khat ka bangin ni pen bangin slok ha kani ka pol upol u ong sim ya ka sti ka jingai ka ba phila ban punlim ya ki som ba me ding jong ba man ka sti ka dei ka jingada ki sipai ki ju pandong kam ya ka ni ka sti ha ka pol handai habadon ka jingale tma ki pandong kam ru yo khnam ka rante ka wai lam usom bat ka sti kumbaki siem handai jong ni ka ri khasi jantia ba e jangiru ki pandong kam de ni ki tiar ban yele tma ka sti ka long ka jingada ka bas kem ban yada ya ka met na ka jing masau na khnam ba na usum ba me ding jong ba man upol ong ka sti ka bala ban plim ka sti ka bala ban plim ya usum ba me ding jong ba man tung ini pe khandiat ya ka ni ka sti ka bakum no ka bala ban plim ya usum ba me ding jong ba man kadon ka jing batai khandiat sapang ka ni ngin pe ya ka ni ka por ya ka ni ka sti ya ka sti la ong balashna la ka lentang ban la sop penerban ni ka da ka sni baro ka wai ya ka ta sti bat ki sipai ha ba ki lek ban ya le ki thma ki juwi shwa ya ka ta sti ha po khnang ba ki som ba ki khnam ba ki som ba me ding jong ba man ha ba ki siang ki sakut ha ka ta sti bat ka ding ka lip no ki ba kum no ki te khnam ha po khnam ha ka sap ki ju ka lain dau talai borni khandian na khmot hau som kum jo nang ta swa ba kin sian ki ju we yau tau uksai borni ba klain hau khnam bat hau som ki ju we ha ka khlain lene ha ka khniang bat chwa ba kan sian ki thang da ka ding bat ki sasian ya ki nong sion bat kumta kita ki khnam bat ki som ki ba me ding ka ba upol utho ki long kita upol open i hang ne ka bor jo ka chingeng ka thma ki ni ki juk jongi manta kumbangi la ban yo i la pandong kam de ki tiar ki ba khlan bor bha komu rokat ubom unam ding ki ba stat bha du kata ka sti ka ba upol ukuran ha ka ni ka por ki namla su ban ai jingada han rei upol uthau ya ka jingan ka ba kan jam sim ka ba dei ban don ha wei pa wei ubangai baro nang bangila ban yeng yet bangila ban yeng scam ha ka jing tin ju ka bangla ban cha wat ya ka jingai ka jongi namar bangi emma gini kisngi ki basneu kata ka ktien ka jong blai ka tho yangi ka bangi pu shem ha ka city ka ba ar uthi mathi nadu kalanang ka balai ka khot ka ba ar hadu ka ba san bat ki khot ki ba ong ki ktien ki ba ong kumne namar ki briu ki e tangel de ki e sbai ki ba kran sarong ki ba le krau ki ba kran sniu ki bam ko ngo ela ki kmi ki pa ki bam sngongu ki bam khu ki ba khlem e jala ka kenja ki ba khlem mam ki ba kran siar ki bam sunyo ki barunar ki bam e ka ba bha ki nong dilak
kiba hanga mai kiba le meng kiba ya ka jing sngau ha kham tam ban ya ka ba jau blai kiba don ka dur ka jing long ro blai han roi kiba len no ya ka bo ka changa ka stien ka jong blai ka thu yangi ya ka ne ka jing sneu kiba manta kiba bon na preng jongi ni ya ka ne ka jing sneu kiba don ha ka ni ka ri ka ba jongi ka ri ka bla tep kum ka ri tep breu tep lai ha ki long shwa ki man shwa ki kpa tamen ki kme tamen ki e ka jongi ni em ha ka ba kum ka ni ki por u sai san u shukor ye ka breu khnang ba ki nom priang ye ka gospel ka jing panem u ye le kat bala ban yai panlong ye ki breu ba ki nom wat ye ka jing sisha kumbang ila bani i hakitu ki video kabang yo i hapo Afrika hanong kendong senrang bat kan thai kila ya lum kroi ban kat ya kan ka chen ka jong blai ka balong ka Bible bat haba kila kat kila thang daga ding haba kila thang daga ding ba kila ya kan hoi bat ki de ong ba kan ka chen ka jong blai ka long ka balam le ngangai ki babon pia i ya ka to ka jing le jong itu ki breu ki ba kat ka Bible bat ki ba thang bat ki bai kan hoi ki ba de sha tu ni ba baman u trai don bor ha ki bom ngai bat ha ki ba ngai u pen song shit ya ki to ki bam ngai ban le ya ka ai ka bam dei ka balong Persia ya ka mon ka jong blai kat no tam ya nga ya phi ki balangai wat ki lat ki lenti kum no ban pen ur bat ban pen ham ya ka ka chingai ka jong nga bat ka jong phi bo na preng jong ngi ka lon ha ka ni ka sngi ki ba man ta bo na preng jong ngi ki long pa ki long khme ki phai den lo na ka ni ka chingai namhar bangim don ka ni ka chingai ki bas kam ubaman ukan oi bat ukan ting kat sabau mon ka jing em ka stan ka de ka jing em jong ka jing le ujo o Jacob wang Saul nong nyau ka khot wang han dai te le Persha yau saitan te un phet yap no na pi habau Paul uyo i ya ka jing belatu no da ubaman namar ka tau lo tho ya ka ni ka city gap ban long kum ka jing snang ka jing kan tu ya ki bangai bat lo ong to shim ya ka sti ka jing da ka ba phila ban pun lem ya ki som ba me ding chang ba man ngin ya pa ka to ka ni ya ka jing jong ki breu ka bangi shem ha ka Bible kanuk sa ka babha ka bangi shem na ka tin ka jong blai artali ki banta ka testament ka brim ka wai ka banta ka long na kitab ko jong jo bat ka wai ka banta ka long na kitab tu niao barok ngai te yo jo na do ka lenang ka ban khong la batai ya ka jing im ba ka jing long ka jong jo bo long u breu u ba ben ubreu uba reublai ubreu uba siapte yang iublai ubreu uba don kabor bat uba don kaburom ubreu uba tap uba biang haka spa gajung ukur hai kata kalau kicingnya tu yau jo bolong uba kumta ublay ulo sya ban tanju ya u namar ba ublay uba yit ya ka do nut ke chang ubreu u ya i ya ka do nut ke ba sapo ke chang jom ba udan ke chingai ke ba scam hau balada on tanju ya u ha kan ke jinglong ke chang u on yang scam ha ke chingai ubaman barok ni tip ya tu baman la tanju ya jom haka spa ka hajar ka baudon bat haki khon ki kti ki belong ki
ke balong ke spa man sim ke jong ujum rangkat ba ke jing pang ke jing sitom ke balai bo unkit akamet ke jong ke basau se ban perkhan ujum nalor kini ke spa kajar ke pau ke men sim ki ba kodor la do no ukit ye ke jing pang ke jing sitom akamet ke jong ke balong uto jao ngala jumi to jao sao san tali ha ka ju abor nga so thu ba kat nu upang kat nu sitom kham tam ha ba to jao umi ha ka por mantlang ha ka por ka pracha pin so thu kat nu ka jing sitom ngala ma ye ka ba kum gini ki to jao bat ngala so thu ba kat nu ka jing sitom long ba ka sin ka jong blai ki thu ba ju ula mi to jao ba ro sit yang kat nu kalong ka jingkor dit ke bakrau kat nu kalong ka jing ke bakrau ya ka jingim ka jong hande ujub uyang skam us ngau thu ya ladi ba umdon ka ka bakla ka jingim ka jong uyang skam ka jingen wat habau latip yegini ke jingja baro lawan ya thu uai hadian uai yegini ke jingja ke ba ki nongshun ki lakni no ya ke jingri ke jingdum ka ding na beneng ke la thang no ya ki jingri ke jong ki khon ki la yam no ke eryong ke ba ki shem job ulakat ilaga chanku ba long lang khut ngami na ke khme ba lang khut ngani phai samta job sim nak long ublay ba ai ba ublay ba sim job uyang skam ha ka jingai hadu ka bakut ka jing ban ngi ha ka bakut jong ka jing em ko jong job ula pendam aden ka jing sim baro job ula pen ko ngo yela de ha ublay ka lenang ka ba sau ar ka dukhat ka banang kong ong job lai so how try bad loong ngatim ba mela ban le iki baro bad ba omla ban khang ya ka no ka jing thmu chong me ujum ulapan pau ya ka ni ki kantin how play bad item ba baro nangi ba ujum lo ma ya ka jingker ku ha ka lenong ka ba sau pu ar ka khot ka ba si phau ha du khan nyo ka ba kut ya thu pan ya ka jingker ku ka jong play yo ujum Arsha Yakabodon. Kabenta kabar na kitab Daniel. Layatu yangi yo Shadrach Meshach Abednego balong kiju ke belasyak penrengkang kepar. Rengkan bab Daniel. Kiru kilalong ki priu ki bangets kam bat ki babo ialah kecing sania haublai. Hagalenong kebalai jong kitab ke jong Daniel. Layatu yangi ba usem Nebuchadnezzar ulashna ya ka durblai ka bejrong ka durblai ksiar ktien ka jongblai ka yatu bang nreu phau pro ka jingjrong jong tau blai ksiar ulashna bat nreu pro ka ni ka jingyar ka jong kalalong kumba khandai phau phut ka jingjrong kalong kumban nang ne basyang pastor hadu bakut jang kata ke jingkang kata ke jingjrong ke jong tau blai uba Nebuchadnezzar ulashna bat ula penyeng balong ba ula penyeng ya kata ke durblai ha kata ke pentha dura hasnat ke Babylon andau ladab ban penyeng ya kata ke durblai hangta ula lumlang ya ke menteri ki langsor ki kalberi ki nong bishar ki nong senchar ba la lumlang ki baro bakin wan sya kata ka jingpeng kentang ya ke ni ka durblai ka ba Nebuchadnezzar ula penyeng hangta bat ka ktin ka jong blai kala itu su akan ni ka lenong ka balai nadu khot ka banang kong ter hadu ka bakut bat hadihin bagi lay lumlang kumta unong perta ulawan ban perta ada kaktin ke bejam bat hakata ka jing perta labo ya ke adong
labu yaga adong pitang hios ngau yaga jing sama ke jing put ke syarti ke bajana ke tangmuri ke dambal ke dul simar bat ki kenja jing tam pendam ban mane yaga turblai bat nebu khanasa seem yaga bau nebu khanasa seem la penyang bat nulo bamdam ban mani an sabret haga juga por hapo kalawar ding kebela tanghan namar kata ki kenja ben reo baro ki badan hapo ka snat jangga Babylon haba ki layo ngau ye gane ka jingput ya ka balaput ya pensawa ka ta por baro ki ladem ya ka ban mani yo ni blake siar about Nebuchadnezzar ula thao ba ula pinjeng haga de khot ba phra jo gane ka kitab ne ko nong ba lai haga ne ba la don la ong ba che la don ki khaldi ki balawan ban mudui hausim ba don ki ju ki bam shem la mani ki bam shem la buram ya me ko sim haba melabu ya gane ka an babaro ki bi ngau ya gane ka jing sawa ken dem bat ken mani ken shakri me Henry gini kiju, kem shem la buram ya kajing ya ka an kejang me, kem shem la buram ya me, kem shem la dem ban mane nani ban shakri ya kita kiblai. Usem Nebuchadnezzar ulala kajing bitar le baula pakot yaki. Lau kot yau Mishak Shadrach ba Abednego ban yang kamat jang, bat habaula kali. Bat habau lakali ya kata jingsha bakem shem ladem ban mani u laong bahagane ke por tu pen tre lada pio ngau ya kane ke jing sawa ke jing put pendam ya ke ban mani ban shakri Mishak Shadrach bat Abednego kilai tho bat kila ong ko sem Yem dong kam ban ong ban jubam ya kene totem lada kam long kumta lada kam long kumta ublai jongi yau bangilas ngila syakri ula ban pelaj yangi nagalawar ding kabla tanghem kini ki samla ju ki don ke jingai ki bas kem ki yengs kem ha ke jingai kim shem la mani yau tau blai kim shem la shapting wat la bu ya ka anya kmat jangki ha ka ne ka pol la da pio ngau ya ne ka jingput ke jingtem pi dai ban mani shi sundan lam gom ta an bret epi shakal lawar ding bala thangram an rai kini ki samla ju kila yengs kem bat kem paidien kila jubam laga jingslur yaus em Nebuchadnezzar laong ba kila syakhum bat syabret syagal wating kabla thangram itep bhai gene ke jingja itep bhai gene yo ju ngau bha bor bat ngai scam kila ju pule bha ya gene ke benta bat onda bala bread yaki shalor wating ki kila yat kai kila saudang ya kata luating kala penlengo ya usim ya kene ke jingja ke bakrau kat kene usim habau loi I ya kene ke jingja ulap khot ya ki banwan no bat haba kilami nang ta om syam ladan ke jing euding om don ke jing smading lane ke jing pher ha ka jan ke nep ke jangki om syam la ing wat tang snyu kum tau sem Nebuchadnezzar nama tau lobo ya kum ba ki nu kenja ban riu bat ki tin ke ba kren ya oblay jong Shadrach Meshach bat Abednego on ot lengkot lengkai usem lobo ya ka hukum banang ni sekmat ngin mane ya oblay
uba im jong misak uchadak bat abed niku kini artali kinuksa kibang yu pusan ha kani kapor kia thu ya ka jing syak senju kiba krau kabalong kanuksa kaba kodot sibone ha ka jing im bat ka jing ai ku jangi hang ne la ba ni i ya ka jing a pher jong ka jing senju ka wei na ka wei yau ju la tenju ha ka spa ka pho la tenju ya ki khon ki ti ka belong ka spa man sim la tenju ya ka jing pang ka jing shitom ka jong u baro sinunian la i ben da ka lok jong u la kran ben de ki perlok ki perdor ka jong u han reu chu u yeng scam ha ka chingan sem la phai din ka ne ka long ka jingi kai ka ba ko dor ka bangi sem na kitam ka jong ju ha ka jingem ka jong i ngi ru ha ka jing em ka jong i ngi ya kan du ya kan ni ka jing tan ju ki ba kum ka jong ju ya kan du ya ka jing tan ju ka jing em ka jong i la ka long ha ka trei ka kta ka kamai ka ji ka don ki por ka ba hiar ka don ka por ka ba du nong ka don ka por ha preng jong ka jing du nong ka wan sa ka jing khu slai ha ba wan ka jing khu slai ka wan sa ka jing pang ka jing stam ha ba la kham ban slem ka jing pang ka jing stam ngi phai dien no ya ka ban wan se ki wei pat ki lat ki lenti han rei ka ni ka nu sa ka jong jom ka bang ia phliu jing mot ai ka ni ka por ka bang ia kren ha ka ni ka por ka ai men siam ya ka jing im ka jong i ia kan du ia ka jing kum ki briu ha bang i shang ka ni ka por sai shang basa ngi trei ngi ta ngi ka mai ngi ka je i ben biang ia ka yeng ka sam ki jing du na ki don ki jing yo ka don ki jing du nong ki don ki jing yo nong ki don anda ba kham slem ka jing du nong ban sa ka jing khu slai anda las kham slem ka jing ia kan du ia ka jing shem ki ba kum ne ki wan sa ka jing pang ki ba bon kom but habla shem ia ka jing pang ki jing stom i wat sa ki lat ki lanti ban phai den na ka jing ban wat bat ik wei lat ka ne ka long ka jing kai ki ba ko dot he ka bang i shem na ki ta ka jong jo ngi ban ya ka jing ka jong ni ki ju hani ki ta dunia ka ya per ka jing tan ju apleng jong ki ya mi shak shadrak amen iku la tan ju ya ki baban mani me tang shi asngau men mani ya uni ublay men dam krup la da mem mani on bread me selwa atwar ka ding ka bla thang ram ka blom ka jingyam han rei ki ne ki sama ki jeng scam kham phai dien ki jeng scam ha ka jingan but ki jeng scam ha du ba ko jang ka jing tan ju ka ten ka jong blai ka ong ka hukum ka ong men dem ya ki lamne mane ki exodus arpausan exodus arpaulai ru ong men yo ki wei ki blai na lor changa ngi ki ba manta ngi ki ba manta sibon ki ting ten jo ki la nang ya istat kata i ya ki jingja ko per i ya ko video man ne ni hapo India ha ni ka India ka e ki jangi ki balangai ki wan ki to shin niam ki ra la ki dieng ki lathi bat ki kne ya ka kot niam ka bagi ju penangam bat ki pha dwai ya ka jing dwai jang ki hindu bat ki ba play ki ba duk ki ba rangli kim ban se mandam hakmat jang ki bat ki pendam ya la ka jang kamon ban ngi issue show i ki wei ki bla pen stom ha ki ni sngi ki ba manta
kini gijuk ki por ki jangi ka bangila bani I ya ki jing tenjo ki ba me ding ya ki breu kat no ba ki sha bom sha sha namar ka ktin ka jong blai namar ka jinget ka jangki ka jing yang ka jangki au Jesus Christ ngi I ba ki tu ki shang shit nyam ki kiu ha ki yeng mani halor ka ding phna hakmat jong ka ding phna ki te ya ka to ka lama blai ka jangki ka ba ki thom persya ya ki bangai ki jing pen shitam ki lanang ya stan kata namar kata kani ka lenong ka kitab jong Daniel ka jing im jong Mishak Shadrach Abednego kalong ka bor yang I wei pi wei bang yam la ban like na kani ka jing dan jo kani ka sngi ka manta idap da ka jing sngongo yo blai bagi dang la ban yo dan lang kum ne kroi bagi dang la ban yam mane ban shakri lai lo yo blai ngani ka por ngidang yo sngo yang ngani ka chen ka jong blai ngidang yo ban yo slok ban yo pleo ngidang yo ban wa yo ro ya ka jing e ka jong blai chen ka jong blai do ko kan poi ki sngi ki ba khado ki long ki sngi ki ba e ki sngi jong ki jing tan jo ki sngi jong jing ala ni I ba ki ni ki tak ki sien ki lanang yai stat ki lanang yai stat kata ha ki ni ki sngi ki por ki jangi isngongo siboni ublai bola pha ya ka jing sha jong ka gospel lamba ki shakri jong u ki missionary ki be e chakani ka rilom khasi asaburam ya ka nabon siwian kabalong ka shakri ka ba kordor ka banangkong kum ka kristan abagalap diang ya u Jesus Christ kum unong paniem kalau saya banyai lamba ka jing ka ba krau nakaliang ka yin nakaliang ka snong ka thao nakaliang ki kni nakaliang ki ba hiang ki ba sam kalau dai banyai lanti ya ki koro karam jang ne ka jingem kalau dai banyai lanti hapaleng ki umat thang jang ka jingem ban ngas ngau yo blai ba blai habau la pha ya ne ka gospel jang ka jing ban em chang ne ka rilom ka si ba e ka jangi ngat skam ba la pang kre lupa ya ka nabon bagan long uso nong kong jang ka jingai ha ka ne ka rilom ka si ba e ka jangi bat ka long ka jingar khu ka ba krau ya ka ne ka ri ka ba e ka jangi ka kten ka jong blai ka roi ka lang sau dong ka ne ka ri ka ba e ka jangi ka long thang ba ngien pdiang bat ba ngien shakri yau blai ba em la ya thu shu ba ka ne kten ka jong blai anda ha ba ka poi sha ka shaki wei ki chaka la ya thu yau raja ki ni sing em ubala pdiang yau jisu bat la ngat skam habala kali jingli dau Reverend Griffith Hughes ula kali yau em hatu pi la khan bha ya ka dor ka jinglong ka stan bat ya ka dor ka jinglong em ba anda pi la long ka stan pindu no ya ka khat ka hima nong klau sultanat ka jubab jong em ula jubab wong dalai lai ru em nganom tino ya ka ne ka hima ki beneng tang naga banta ka hima nong klau songo yublai kini ki long shwa ki bla lek no ki la yang skamba ki la priang da ka to no baro ya unong pan im jong hi u Jesus Christ uban long ka bo ne ka manta jong ki songo ya ka jingar khu ka jong blai na ka manta ka jing em ka jong ki ka jing skam ka jing klam jing ardaten but ka jing ai ne how try ka long ka badong kam ya ka jing em ka star bon sen nge kan du i ke ri yong ha ka jing em ka bang yam la ban la ka bang dang em ha ka ne ka per sei shong basa ki wan ki jing ardaten but ngi klet no yau try
ngi phai chawai pat banwa ya ka jingaram wat la ka long persya ya ka mon ka chong blai Hebrew khat wei la nong re wut khat ka ong han rei klem ka jingai la ban pen sko ba yo blai namar ka dei yo ta bo wan ha jan no blai ban ngai bo don ban ba ai nong ya kita ki bo wa yo to blai ngur khu yangi ngani ka por unya ram yangi winga long ki bai gai ne ha ka jingai bat ka jing shakri kumba u la e yangi bo la etino la ka man tha ka jing em ko changi shisha wala kum ki brio ngidam thang da ka jing duna suda handai to ngen yak sa ye ka ka jing em ha ka ne ka persai yen IT mat ban se ma gini ka sngi ko bangila ban yi ye ka ne ka jing sneu ki banang yai tam ki banang yai wan na ka por si ka por Yam la ban jeng ha ka bakum gini por lamda ngilong ki balak loy ya ka ban IT knang bangila ban long ka ste ka bas khema ka jingai ka jongi ngidong kam ya ka jing dwai klem ka jing dwai ka jing em ka stan ba ka jingai ka stan ka long ka bala noi u Daniel ula man yang skema pedeng jong ka jing tenju wat labo yu ya ka han ka atong bom la ban mani ya kino ki blai hapo life house andrei Daniel kumbo ju mani kumbo ju shakri kumbo ju le uju le chala ka jong ka pulit ban ple ya ka jing khang se Jerusalem ban dwai ban karpan hau blai man la ka sngi lai sien chi sngi ula yang skam ma ka jingai sap tiang ya ka tugi an ya adong ka bau sim Darius ulabu utem sap tiang smit yang skam ha ka jing dwai bat ka jingai ka jong bat ka bakut ka jingem ka jong ha kram jong ka sing ula ban yang ubriu bu shitli klam ka no ka jing man sao ha ka jingem ka jong blame gor khu yingi barolang onai boringi bangi wei bi wei ngi dong kam ngi ka sti jong ka jingai ka skem bangin la ban yele persya ki bor jong baman ha ki sngi ki bamanta knang bangin long ki stan ki ba em apdeng jong ka jing ten ju bat ka jingale man la sngi to blain ka manta ka burom jong amen in panwai no ane ka jing shakri ka jong ngi ka por ka jing wai ka ba south pa khat a long ka mon jong me a thrive of ha ka jing em ka jing baro sita halaga sngi to pen bin ma me mon ba kho jong me ngin yo le adien ka ngi jong wai ngan ka pan i pastor ummi in so ha ban bo ye ka jing langkot ka jing dwai ban plait pan ka jing ka khupon wai Kamon jong bi atrai ba pha ha jing im jong gi baro shirta halakas gitu bin mamin mon ba ku jong mi bangin yole long ka mon jong mi haki jing ai bor bangin jom ha jing yale din jan jong mi ban but kan balang ding na bakya trai ngikloi pan ba long ka mon jong mi
cha who's like but jing ten ju baro pa but kem yang i trai ba yon i ham du min sim jong mi yang in pendam long ka mon jong mi kat badang im ban shakriyan bi met ban min sim ban long ki jong mi ngi da kwa yarap yangi trai bangin yai ne Ublay mo pa jeng yu bahabning ngay ngo ime ko trabi jam tau khubor ka ba kodor ka ba melaput snow habdeng jeng iling ba lau jong syakri ka ba khot jeng ko trai bangin ra ya ka sti jong ka jengit bangila menyadai yel din ki sum ki ba meding ki jong ubaman waman utrai don bor hagin ki sngi ko trabi hakan ni kepercayai utip budan setang hendak kapor uthe no ya kajing pitar jong uku trabiit nang taman penjot ya kaman siem ka jong kibrio kham tam yang hi banget ku trabiit magta to pen krau ya ka jinget ka jong iku trai mel ong te jisu be men wan sa sien men shem kajinget gabakum nu hakan ni kepercayai ku trabiit Abni kubo kejarap ingi bengin yet ilde bengin I hang nongi don ko try hakaje de kejiwa me kabakum no kajinget kajungi ko trabi he me ong balden kajinget kai sembai tersu ko try ngila ti ko trabi he ban hukum ni ki lomba bakin bret chiduri obat ken long kum ta ko trabi he nama kata ko try irap ingi bengin yet ilde bengin I la kajinget jongi kalaan eman penlek iki surum ke meding jauh paman bengin tuai bengin IT ku trabi bama me ku trai men pen krau men pen klain ya ka jinget jongi bengin ye ka skem hadu ka bakut ku trai bengin yo benta hakima ka ban sawan ka jong me kur khul jong syakri wal ai ni khubor ab deng jongi ya jing syakri ke bakul dor ke beban ai ke balang ke jong hikam ke babun ke balang ke bencet ke terpeng ke jong I tukur khu ya ke yeng ke sem bor ko wei kur khu yeng I bayo smog ni khubor ngin mi nang ni ko trabi ye rengkat baka jing pincet bor ka jing kermen ke bangi don tang hame bar ke bawai no tu da ai baka jing ke pada biang jing utrai jong I disukris ke jing I ke jong blei ke banabam jukut kajing selok ke jauh mensim bohut kajing kerhu belang lai hui boleh kinyai lorong kat pangi iwei ki beton nak ni kejeseng nadu mentah pada hadu halakarta amen